Hato fi kendu ka jing'e ha ka jingim jumpi man laga sngi fi kwa ban tip kumno ba phin lait na kini ke jing'e ki ba fi kendu ha ka jingim jumpi. Sngewbha kani ke video ka de na ka menta jumpi. Laong ba chisen ha ka fi ka po don wei ubru ba kendu shibun ki jing'e ha ka jingim jungu. U kendu ya ka jinginjar, u kendu ya ka jingkhuslai, ya ka jingpang, ya ka jingshitom, but pun ba ke jing'e ki bangim la shuan batai. Te uyo ya ka wei ka khubor ba don wei uno hikai ubala ban ai jingsneng jingken tiu ya ki beru khnang ba ki la ban lait na kita ka jing'e ka bagi kentu ha ka jingim jangki. Andala poi ha ni uno hikai ulai tholut ya kita ka jing'e ya kita ka jingkhuslai ya kita ka jingshitom ya kita ka jingpang ka ba ukuntu ha ka jingim jungu but ukuli na uni uno hikai kumno ngan le khnang ba ngala ban lait na kini ka jing'e ki banga kentu ha ka jingim jonga. Uni uno hikai ha ba uyo sngo ya kane ka jingiathuhkhana jong uni beru uong khilet mynta sawan la shay men step hakapor 100 baje hangta ngan sa IP ya ka solution lani ya ka answer kumno ba phin lait na kini ke jing'e ka ba phiken du ha ka jingim jong phi man la ka si henry ha shwa ba phin thia men ta ka met lai shwa ha ka wei ka semmasi ka badon hangte harum ka ba dei ka semmasi jonga ngadon kumba khat ar tali ka masi te men ta ka met phi persyang ban phin thia ya kini ka masi but lasha men step hak por 100 baje sawan ban kendu yanga utau beruru ulangai ya kan ke jong ni noi kai berkumta umi na kata jaka hakata ka mate ulai syakata ka semasi jong tau noi kai dala poi hangta upersyang ban penthia ya kita ki masi jong utau noi kai la persyang ban penthia ya uwe utau uwe lo syong berstang penthia upet ya utau uwe pad umasi ubeying upen syong yu henry tre ban syong upersyang ban penthia ya kita ki wepat haka jaka baken thia ki mare pat syrum syenen tukum ta ulak kulmar ha kata kapor ngan lek kumno sipang uyo i ba uta umasi ubala syong laying banban uta umarepat ulai ba laying barkum ta baro shimet upersyang kat ka ba ula nak benta ban penthia ya kini masi jong henry umla bar ha ka bakhadu ula kenyo bar umino na kata jak ha ka step ka babot tang step harngap henry baje lawan syeng jong ni noi kai andala poi hayeng jong ni noi kai ulap ba uni unoi kai udang penlong ya ka jindua kumta u up ya uni unoi kai hado ba undandep ban penlong ya kata ka jindua ju marsin kut ya kata ka jindua ju ula ong ya uni unoi kai ju noi kai ngawan menta ka sngi ban receive leni ban yo ya kata ka answer leni ya kata ka solution jong kita ka jing'e ki banga kendu ha ka jingim jangan man ka sngi noi kai upet ya uni bru wado ong yu hatu fila ni ban penthia ya kita ki khat artali ke masih jonga uta bru ula ong ya to noi kai em noi kai ngamla ban penthia ya kini ki masi don napleng jong kini ki masi ki batre ban syong kat bakum ka jing ong jonga don napleng jong kini ki masi ki basu yengsa bat don ru napleng jong kini ki masi ki banga habanga persyang ban pensyong ya ki mare penban pat sipang yu i si ba uti umasi ubala syong uyeng penban kita ki ba yeng ki la syong penban berkum ta ter bat baro shimit ngala le kat bala ban penthia ya kini ki masi jong pi henry ngam syem la sati uta uno hikai uong ya uni brio katakin ngakwa ban pensengothuh pi kini ki masi ki longkum kita ke jing'e ki bangi kendu ha ke jingim jongi manakas don na pleng jong kita ke jing'e larangi persyang ban solve ki ngit da ka basuk ngila ban solve ki kin syong kin thia mat kin jano henry don na pleng jong kita ki jing'e ke bangi kendu ha ke jingim jongi larangi persyang ban solve ki mare pen ban pat ha ka bakadung yu i bakila yeng bateng teng yu i bakite ki jing'e ki bala syong ke bala jano teng yu i bakal layeng pemban kumjur ha ka jingim jongi kita ke jing'e ki long kumta bon ki jing'e ki bangi kendu ha ka jingim jongi malakas ki long ki so jong kita ka jingle jongi kumta ka ai ki badan kam yang ibakan le kalong nang ban pdiang ya kita ka jing'e ka bangi kendu ha ka jingim jongi lani indirectly ki dei ki jingle jongi ngimla ban expect ban yo ya uso ubathiang ladangi thung ya uso ubathang ladangi thung ya uso ubajeu in yo khitru ya uso ubajeu henry ladangi thung ya uso ubathiang bat ngin yo khitru ya uta uso bathiang haga jingim jang henry larifi ya kita ka masih shipang kin sa yo thiahi dan na prenjang ki ho kin yingsa dan na prenjang ki kin syong dan na prenjang ki kin thia henry ngin dei ban yaki kumbakilong ngim dei ban khuslai than ban penthia ya kita ki masih kita ke jing'e haga jingim jongi ladaki long kumbakilong yaki kumtu kumbakilong katen parang ko ongkumne deeds that we have planted are just like the seed that we have sown. Let them go and let them flow. And we must grow, and we should not want them to become slow, because such is the show. Ladaging kendo ya ke jing'e ha ka jingim jingi to ai bakin yat to ai bakin tot what sha bakan pen slow ya ka jingim jongpi
to ai bakan ieid. Ngin second do pi hakawi pat ki video tat hadu kata kapor. Bye bye. Stay safe.